kat shabalet kat shabayat tang kijing ut kijing nam lahasar lahanong kendong kat shabangalet kata kijing ut kajong ki kadai kaba ombyang kata ka kamay de kata kadai kaba ngalay ikran siya ikran bakani kadau jong kani kajing tuk kajing kedu omdan ban keli ya kata kajing keli pat balai ngiduk ngi kedu bat omdan ban sangap ru ladang ay hikai ladang pensyai ya phi ladang ong balai ngiduk ngi kedu phi syathu yang ate ba phi jenjar ba phim dan kamay ba phim dan kam hendang yang dakaran phim sangap tak ai ngala ban yarap ya phi te baro akini ki ai hi kidei nakadaw jong ka boarding but hadu ki he ki han kita ki breu ki bla start bla sempang bu kim palla ban priang ya kani dang ong manga ba dei kata kadaw jong ka boarding kim tre atman sangam tila da baro iwe pi iwe nangi ngim tre ban sangap tak ai kin kata ka solution ngan ai ngan pensyai piang man lakas ngi ngan yai keren kaju ngan yai keren ngan num thaj kat ba ngampar yo i ba kawan kata ka jengkelah kata ka jelah ka jongi kadaw jong ka ding jing duk jing kedu kadai namar ba ngim don ya ka boarding bat sisien ba ka sarkar kaduk ngi kipat ba iduk sisien ba ka sarkar kam yo akilat banon ra akilat penrai kata ka penduk ningkong yang ngi kipat ba aru kadai kata kabanga wan hang ni bangan treasure hem bangan ai bor ya ka sarkar bangan yai keren malakas ngi bangan yai ai bor ya ka sarkar kamut ngamtip ka sarkar ayu ngamtip kapa piajet ma phi kanu ka sarkar ngan dan be chakaliang ka sarkar kata ka jing mut jong kata ka jing dan kata ka sarkar kadai ka ba piajet ma phi kala yo ya ka bor kata ka mun dalawan araja alfu parar piajet ma phi sarkar ka ayu ru ngan lech ka sarkar kadai kata ka ba ladang ngi ki brio ni sothu ya kata ka bor jong ka sarkar ni sothu badai mangi pat ba ki ba penlong ya ka sarkar balada di mangi pat ba ki bala ban ya tendrong lem ya kita ki jingkit ya ka sarkar kata kamu kan wan kata ka jingtai kan wan ka jingkelah ka jelah ka jongi kadai ka ni ka daw ka ba penmi menta ka ai ka jing ya udu yong balai ka sarkar ka khang ya udu yong ngawan hang ni om ban persya ya kinong ti doyong ngam persya ya ka sarkar ka bakhang ban ti doyong nasukwa ban pensyai hang ni bawat mangaru ka bajumi hakini kiransan nakabenta bangan keren ya baro akamat lah ka bayadai bat ki khaput ngahap ban keren bakadai kaju kadam jong kanit kaju kadaw jong ka kadam ba umpat siu ya kadam ngim don kading ngakran ya kam wa im so araru kadai kadam kapa umpat siu ya kadam omla ban yo jingmi na katu ka MCCL bat kata ka bangan keren pensyai matahang ni ya udo yong ru kadai na kadaw kadam ba om dan kading lajong katu ka sarkar Asam kanum ai ban penlut ya kitu ki machine ba pinti de kita ki scientific method ban ti yo tau do yong ban lat ban ya dana ki jing yap na ki jing mansau ban lat na kita ki jing penjabo ya kamariang la se ngandang wat bah susu ki daw de la dangi le ada kita ki scientific method kadai ka bangin dan kam ya kata ka boarding di sisien bangin pat yo ya ka boarding ngimla tu bangin tray ya kanu ka kam lada ngipan na ka sarkar Asam da kadot ka ai
Tamu dah kador babiang bahakum kitu kikar khanai basyata syajantia kitu ki bahai ador. Tinggi pak dia tiki hasi ngin mi kat no ngin penhe anak dah boarding. Ngin pak don kita ki machine ki ba naladi. Ki bakum ki dhar dia tang wei utrai jong kanu company ru de bala wan lupa dah kakulur dah kaspak kulur. Tinggi ni thiat kat no ngin yo na e kata kakulur bangin penlut ik ki machine. Nak banta banti utau tu yong. Tikadai kita kabangak wan hang ni bangan pensyai ita ijing syempang ijonga. Simdan bakaran manu-manu nga ngade kabriu kubumdan jingya dai bat nu. Wat tangbat ki khun jonga ru ngan ai ka nu ka video ontos ngap lamse kani kadai ka ba kila karan nakaliang ka sarkar kila pensya skor ya kani ding karan jonga ya kadam tangkum ta kila ai ka message kila delete kila ong not interested. Di samanu ka menstenat ya kata. Tian dai mapi ki ba mat ikijing duk kijing kedu ikijing ngakaran ya pi. Bakani kadau jong kajing du boarding kadai ka sarkar kadang ap ya kita ki election ka sarkar kam simpre ban karan yang ka sarkar kam tre ban kaliang khtian yang banga ai ha ki reels kam jubab yang dengan karan tang ijing sempang la jong hang ni banga so thu bait ba kata kadau jong kata ka boarding yam kadai ka ba dan bala ban ong ba kam dei dan bala ban ong yang ba don kum kata kate jing te marau karam. Nomor kata ketika mengatip bangadan dia kasaki ke sarkar kala saki. Barba pila yo I de laki khmat la jong bakanu kata kakar khana hang ne. Bat kumnu ki kamai de ki kali asam sudah hang ne. Tang kita de ki khmat jong pi me de ki bamala. Pen saki ma pi kanu ka kam yang I hang ne ki kita ki engineer le kim dan kami ai ba dan kar khana pen tai ayu. Dekade kata ka bangawan hang ne ban pen I ya ki kijing jong ka sarkar. Ka sarkar hang ni kala dei ka bala syempang ka bala ngat ka bala kit lut ikijing jong ngi ki pat ba. On dala yap brio la sya kenok sarkar. Masya syo ikong agnas ru hap kit pop ka sarkar. Da IT do yong ru bala yap kitu ki brio la syu ong bala adap katu keram do yong la yap hat saungut katu bahadin kajing sya ikong agnas tang sitayo atayo ne ka nosngi kum tu layos mo bukil ayap hat saungut katar kyong dei tak hat saungut kading yap ka barabor tika ni ka sarkar kadai ka bakhuit ngapan khuit ya ka politics da ka mga pankhuit ya kiway bakan ni ka sarkar ka persyang bakan pankhuit ya ladi bakan nungat ta ka ban kit pop ta ka ba on ai ka ta ka jingti do yong ka ban on sangap tang lanu kin yap brio kani ka sarkar kadai ka badan buram kini sarkar kadai ka khut kanum tre ban pengat na mata kading yap jongnu bangat ka sarkar ngarung adon kaliang ka sarkar namar ba kadai ka sarkar ka legit mapi ni kata kadai ka ka sarkar ka hapan perhat jengai kadai ban ai kata kading pensotu sekipat ba baladangi ti da kita badan kam da kita ki scientific method ngim don ya boarding Titat on da ka sarkar ngilayo I bakal ada penkuit lut ya ka kadam karam jong kadam ka umyam hangta on satray kano ka kamro kalalong